long ke ke kubor ke balapan kendiet ya ki babun ki nong kersan football ha ke leng ke perthei hadian ba u kapten jong ke Portugal kata u Cristiano Ronaldo ula ai ke jengmut ba ke por jong u ha ke football kala banjan poi sha ke bakut no u Ronaldo u balalong uwei na kirang yalakai u bakrau tam ha ke history jong ke football ula ai ke jengkren sepang ke jeng penkuat no ya ke keria jong u bat ke jing im jong u haswa ba un sasange no ban yalakai ha ke jengkren jong u la pen pau ya ke kentien ke balapan ki mensim ya ki babun ha ke bau loong probably my last year kane kamut ba wat la shum la pen bana da ke ba shai ba un sa chong thai ha ke por ke ba thi khna ula ai pan ke jingmut ba ka wei na kisnam ban wan kala ban long ka snam ka ba khat du jong u ha ka football na ka benta ki bala bot ya ka kereal jong u na du ba udang samla kane ka long ka ba ban pediang Ronaldo ula pelut palat ar potli kisnam ha ka football professional bat ha kane ka poru ula yo banyelekai ki babun kirang yelekai ki dang sa ha ka jing ang not Ronaldo ule lekai na ka bantaki klop ki bahe ula kamai bun teligi trofi ula yokur ki khusnam individual bat ule lekai ru na ka bantakari Portugal habun teligi tromen ki bahe kawei na ki jingjob ka bakrau tam ha ka kerar jong u kadai ka jingjob ka Portugal ya ka UEFA Euro R1000 khan rio kane ka jingjob ka bala pelong ya Ronaldo bat ka Portugal ban tho ya ka wei na ki banta ka bakong santam ha ke history jong kari ha din kata Ronaldo udang yai beteng ru banyelekai wat la ka arta jong u kala nang kio ula pen i baka jing IT lut ka jing hikai ka jing discipline bat ka jing kwa bandang yelekai kila pelong ya u ban yai don ha ka kerdan ka basalor wat ha peding kirang yelekai ki bakam samla Henry ka jing kren jong u syapang ka jing penkut ya ka career kala pelong ya ki babun ban bu ya udak jingkali la hato ka ne ka dei kadang bagi la jan yo i ya ka por ka bakhadu jong u Cristiano Ronaldo ha ka football na ka liang jong ki no kersan bun kinang kwa ban yo i ya u Ronaldo Hamadan kinang kwa ban yo i ya u ba un phong ya ka jersey jong ka Portugal ban yo i ya u ba unyelekai bat ban yo i ya ki go celebration ka ba long ka dak ka ba itu pha ya u Henry ka arta ka long ka wei na ki banta ki ba omla ban phet wat la Ronaldo udang don ya ka mat ka ba kham skam bat ka jing kwa banyelekai ka jing penkut ya ka career ka long ka benta ka ba hap ban perkhat da ka ba jelio ka jing kren probably my last year ro kam dei ka jing penbana ka ba shai baula ban sange ha ka sngi bat snam ba ula bulupa ka kentien probably ka pen i badang don ka jing bom thi khna bat ka rai ka ba khadu kala ban shong ha ka man ka jing im ka football bat ka jing kwa jong u hi na ka benta ka football per thei ka sngi ka ba Cristiano Ronaldo un sa shong thai no kan long ka wei na ki sngi ka ba krau tam u de urang yelekai u balapan kala ya ka history jong ka generation bat uladon ya ka jing khun ka ba jrong bat ki wei ki legend jong ka football komta lada ka por jong u kala jan poi sha ka ba kun no ki nong kersan ki nang la ban pen pau ya ka jing sngongu ya baro ka ba ula ai ki lut ha ka football nadu ki goal ki trophy ki record ki jing job bat wat ki jing ram u Cristiano Ronaldo ula pelong ya ka football ban long ka ba kham kreng bat ka ba dap da ka jing yakob ban menta ka jing kali ka ba sa ka long hato nginang la banyo i ya u Cristiano Ronaldo hapo madan sa ka to ka nesnam lane ngilajan poi syakapor ban ong goodbye ya uwe ne kirang yelekai u bakrau tam ha ka history jong ka football ka jubab kadang shong ha u Ronaldo hi Henry ka wei ka long ka ba shai ka legacy jong Cristiano Ronaldo kan dang sa ha ka football wat hadin ba un sa shong thai no ro kubele shibun ngin se kan du ha gi wei ki ban sa wan ki ba man ka por